Nga ainguh ïa U Blei ba u pynlah ïa nga sa shisien pat ba ngan wan pdeng jong phi ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei. Khublei shibun ruh ïa phi kiba ju sngap bad shah shkor ïa ka ktien jong U Blei. Bad lada kane ka ktien jong U Blei ka long jingkyrkhu ïa phi, share ïa ka sha kiwei pat, ai ba kiwei ruh kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu. Ngin ïa puson halor jong ka jingkylli kaba phi ïohi kaba ong, kumno phin leh haba ka longïing longsem ka jot bad ka pra. Lehse don na pdeng jong phi kiba sngap ïa kane ka khubor, phi don hapdeng jong ka longïing ka longsem kaba jot bad kaba pra. Lah ban dei ka daw ba ka kiad ka la synshar ïa ka ïing ka sem, lah ban dei u drugs u la synshar ïa ka ïing ka sem, lah ban dei ka jingïaid awria, ka jingbym don shuh ka jingïaieit, ka jingbym don shuh ka jingïashaniah. Lah ban dei na kano kano ka daw kaba phi shem ba phi don hapdeng ka longïing longsem kaba jot bad kaba pra. U kpa u la ïaid ha la ka jong ka lynti, ki khun ha la ka jong ka mon, ka kmie kam kdup shuh ïa ka ïing ka sem kumba ka dei ban kdup. Hynrei nga ngeit ba ha kane ka khyllipmat jong kane ka por ngan wanrah na ka ktien ka jong U Blei bad kan long ruh ka jingïarap lada ngin kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban leh ruh ïa ka. Ngin ïa peit ïa lai tylli ki shabi ban pynbha pat ïa ka longïing. Kaba nyngkong, pynlong ïa U Khrist ka nongrim ka longïing jong phi. Ha ka Gospel u Mathaios lynnong ba 7, ka dkhot kaba 24 bad 25 ka ong kumne: Te mano mano baroh uba sngew ïa kine ki ktien jong nga bad uba leh ïa ki, ngan tharai ïa u kum u briew uba stad uba tei ïa ka ïing jong u halor u mawsiang. Te u slap u la hap, ki wah ki la ïashlei, bad ka lyer ka la ïabeh, bad ka la shoh ïa kata ka ïing, te kam shym la kyllon noh, naba la pynshong nongrim ïa ka halor u mawsiang. Hangne ngi ïohi ba U Jisu u kren ïa ar jait ki nongrim, kawei ka nongrim halor jong u mawsiang kaba ngi la ïa pule, bad ka dkhot ba 26, 27 pat ka kren shaphang ka nongrim halor jong u shyiap. Te kiba leh katkum ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ki la ïohsngew, ka mut ki long kum kita ki briew kiba tei ïa ka nongrim halor jong u mawsiang. U mawsiang hangne kren ïa U Jisu Khrist. Ka mut ka ïing kaba tei halor mawsiang ka skhem, ban ym lah ban pynkhih ïa ka. Te hangne ngi ïohi ba lada ngi ngeit ïa ka ktien ka jong U Blei, ba ngi leh ïa ka ktien ka jong U Blei, ngi long kum kata ka ïing kaba tei halor jong u mawsiang. Bad ai ba ka longïing jong phi ruh kan long ha kata ka rukom. Shim ïa ka ktien jong U Blei, pule ïa ka, leh ruh katba kum ka ktien ka jong U Blei. Lada ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ban ngeit ha U Jisu, to ngeit ha U Jisu. Lada ka ktien jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin kylla ba mut, ba ngin phla ïa ki pop, ngin im ka jingim ba thymmai, to leh ïa kata. Lada ka ktien ka jong U Blei ka hikai ïa ngi ba ngin duwai, to ngin duwai. Bad haba ngi leh beit katkum ba ka ktien ka jong U Blei, ngi pynlong ïa U Khrist ka nongrim jong ka longïing ka jong ngi. Hangne phin ïohi kijuh hi ki jingeh kiba ki ïakynduh, ka nongrim halor shyiap ruh, ka nongrim halor u mawsiang ruh, hynrei ka nongrim halor jong u mawsiang ka skhem, ym lah ban pynkhyllem wat lada ki don makna ki jingeh. Kata ka dei u shabi ba nyngkong. Shabi ba ar, pynlong ïa U Khrist u nongtei ïa ka longïing jong phi. Ka Salm 127, ka dkhot ba nyngkong, ka ong, lada U Trai um tei ïa ka ïing, minot lehnohei kiba tei ïa ka. Ka ong, to lehnohei ban khie step, peit miet katta katta, bam ïa u kpu jong ka jingtrei shitom. Kaba lehnohei, lada U Trai hi um long u nongtei jong ka ïing ka jong phi. Haba ong u nongtei, kaba kit ïa ka jingmut u nongpynlong, u nongpynwandur, u nongsaiñdur, uba pynitynnad ïa ka. Hooid, ka kam ka jam kaba ngi trei, ka jingpeit miet, ka jingthiah miet ka jong ngi ban trei shitom, ban leit sha ki bri, leit sha ki lyngkha, leit sha ki office ki jong ngi, baroh ki long lehnohei lada um don uta u nongtei. Hooid, ngi donkam ban trei ban ktah kumba ngi ju trei, ka long kaba donkam. Hynrei kita ki long tang ki lyngkhot lyngkhai kiba ngi pynlang. Lada U Trai pat u tei, ka mut ïa kita ki lyngkhot lyngkhai kiba ngi pynlang, u saiñdur, u pynwandur, u pynitynnad ïa ka. Te hynrei lada ngi pyrshang ban tei da lade kan shu long lehnoh eh. Shabi ba lai, pynlong ka rai ba kum ka longïing ban shakri ïa U Trai. U Joshua ha ka kitab ka jong Joshua lynnong ba 24 ka dkhot ba 15. U ong, lada kam ïadei ïa phi ban shakri ïa U Trai, to jied phi kane ka sngi ïano phin shakri. Ïa kita kiba ki kpa jong phi ki la shakri, kiba la don sha shiliang kata ka wah, lane kita ki blei ki Amor, kiba phi shong ha ka ri jong ki, hynrei ma nga bad ka ïing jong nga ngin shakri ïa U Trai, ong u Joshua. Ka jingshim rai ban shakri ïa U Trai ka long kaba donkam haduh katta katta. Bad haba phi shim ïa ka rai ban shakri ïa U Trai, U Blei u kloi ruh ban ïarap bad ban kyrshan. Lada phi don hapdeng ka longïing longsem kaba jot kaba pra, phi kiba sngewthuh ban shim ïa ka rai, to shim ïa ka rai ban ong, Trai, me ïohi ka dkhot jong ka ïing ka sem jong nga ki ïaid ha la ka jong ka mon, kim shym la ïaid ha ka mon jong me, hynrei nga ngan shakri ïa me. Kumba leh u Joshua, wat lada kita ki khun Israel, wat lada u paidlang jong U Trai, i kumba ki la phai noh ki blei ki bym dei, ki blei kiba thala, hynrei u pynlong pat ka rai marwei ma u bad ka ïing jong u, u ong ngin shakri ïa U Trai. Te ha kane ka por lada phi don ha kata ka longïing longsem kaba jot kaba pra, wat nym duh jingkyrmen. Kohnguh ïa kane ka ktien jong U Blei, ngeit ïa kane ka ktien jong U Blei. Kaba nyngkong eh pynlong ïa U Khrist ka nongrim jong ka ïing ka jong phi. Kaba ar pynlong ïa U Khrist nongtei ïa ka longïing ka jong phi. Bad kaba lai, ma phi hi phin pynlong ka rai ba kum ka longïing ban shakri ïa U Trai. Ngan duwai na ka bynta jong phi. A Blei, nga wan ban duwai kyrpang na ka bynta kine kiba sngap bad kiba shahshkor ïa ka ktien ka jong me. Men kyrkhu ïa ki haba ki pyllait ïa ka por kaba kordor jong ki ban ai ïa ka por ka jong ki sha me. Duwai na bynta kito ki longïing kiba jot kiba pra shisha. Men sop men spah ïa ki, ko Trai. Ai ki ko Pa ba ïeit jong nga, me men tei ïa ka longïing ka jong ki. Me men long ka nongrim bad me ko Trai men long U Trai jong ka jingim ka jong ki. Nga duwai ba ka kiad, u drugs, ka jingawria, ka jingbym sngewthuh jingmut, ka jingbym don jingshaniah, jingbym don jingïaieit kan duh noh na ki longïing longsem ka jong ki. Hynrei kan wan kata ka jingïeit Blei, jingshakri ïa me bad ka jingpyndon burom ïa me. A Blei jong nga Trai, me sngap, me shahshkor ka jingduwai ka jong ngi ha kane ka khyllipmat. Nga duwai kine baroh ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba Nasareth. Amen.